Kani gade ka Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Henne kasngi ka artarik unai weng, kadai kasngi ka bakirunget Kristan, jong ka Balang Katholik, kinyo karpang yaka, kom kasngi sedang, ban Kynmaw Ieid, yaka Baieid Bathoiñ jong Kiba Khlad no nakane ka pertai. Hakane ka jalla jongi yakane ka jingkan mau buram ya ki mensiem jong kitu ki Khlad no laju sedang na ulom jingtep jong ka Balang Katholik halai mkra Shillong. Bad henne kasngi ka balatep ro kom kasngi All Souls Day. Diki hajar ngor ki ba na kaleng kanong ba kilato jong ni ulom jingtep rengkat ki senteu ki babon jan banbu hakilom jingtep jong ki bayeng hasem jong ki. Haswa baki ba kinbo ya ki senteu bat thang mombati lasdang shwa da ka jing kenya mas bakhoi. Banduai na kabenta ka jingja than jong ki minsiem ki balalek no bat yakane ka mas bakhoi la panya hi dau Archbishop jong ka jala niam ba Shillong Most Reverend Dominic Jala ringkat ki wede ki lingdo niam hadin ka jing kenya mas pan ki ba ki laitoi ban pendap ya karukom ban bo yo senteu bat thangi ki mombati ha kilom jingtap jong ki Baieid Bathoiñ jong ki